Nakamta ki video hakeleng ka perthai. Subscribe yu Pyllait Naphang. But like share ya ki video jong ka channel. Tho ubadu long dakhar ka Facebook group ka lempung ki khun kari. Hakabula tho kumne. U Conrad los dang but kembali u Ardent. Ban lece ki pajba. Ban lece ki nongsong yau. Ting yu sarlut upra haki election MLA banwan. Ulah tho susu kumne. Tang ba upajba wadla u Ardent. Umpat jo ban ai klur. Kumba ai u Conrad top 10. Ubadon haka sorkar. Nrai ki itu pat jaka mensim do not. Ijad ben reu jong Ardent. La jangai ki pajba nongsong yau. Kiu u Ardent. Kita pertada ka ketin snow i. Snow thiang. Ha upra. Bat kar ki syaheng. La lieh la ïong. La lyngkot la jrong. La jong te la ïong. Yakini ki kentin. La tho do badu long dakhar. Haka Facebook group ka lempung ki khun kari.